Bor ka Batesi TV ka undi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kapu Shilum Jong Kompeni ke Penteri ya ke Surok Western Bypass kala Shalun mau hakat santrik jong ungkula lengkod arja apun rio. Kino yalam shdong jong kamaran jabar kila penrem ya ke jingle ki runar bar kila dawa ni ki bor jong ka an baki deban kem bat ban pinstom ya ki brio ki beran kti ban le ya ke ni kam. Kilo ong ruba ke ni ke jingle ke penting ke pensmiet bat ke penthut ya ki nong tre jong ka company ki batrei henre ki bor shnong kila kular bakin a jingada bat jing shingai kenang ba ke jing tre ya ke Surok kan ya ben. Ngi nak liang kas nong ron jabaran ngon pentip yang sya pisa sin syaki media bat ngapen kan mauru ya ka jing inspection ha ka khat sautrik banam ni ko ajar pesau nang ba ka office na DC bat na BDO na soyong tengum ta create kan san men step phanga ba santrik bang yo jing tip ba ka company ba pentrai ke Surok la syak lun mau bat pesak penculur no ya ka ter ba pentrai tengum ta ni pentip Syakabor jong ka an teng ba ki media ba ki dei ban chim ka jikit kli bat ki dei ban wat ban thwat ik ki breu ban kti ya ka ka kam riu klau ka kam runar ba knang ba ki gi nong tre ha ka company kinyo ya ka jing singan bat ka jing pendep hok gala ka jong ka kam habai dei ban tre ka Surok Western Bypass bat ngiru gala ka snong indan kat bat kit kinong tre bingin ai do ka sakri ba hatam ba kintrai hok la jong kam takini ko ble shibo